Hallelujah. Tinong kamjam. Hallelujah. Yaro you try. Bikan stem you play bengilai kapan yawan lang skiing to try kapan sekri benjaro ban mani kita to try kumbau noroi samwong sam spotlight pulai wong kami kan noglang babha bat ke internet kan no para ke songlang hak biasa kawai kalong tak jinsle kodor kebetul ikinyu temo waran kai but the shisha habo play pek na jrong habo yo I yagi bagi lomlang kamtam de tak download juga jit ke jilong kawai kalong ke babha bat ke internet hakmat jong play bokpa tinong amen bani ke pong ini bani ro lang ke tak jo try kumba wabsro pol tho shakinong Ipsas hakalanong kemenengkong kedepan balai haru henriu wong long blaker ku I oblay bok pau Jesus Christ bo try jongi blaker ku ini degi jikar ku bok zaman siap baro haki jaga beneng how Chris trinong amen bu Jesus oblay bok pau blaker ku ini degi jikar ku bok zaman siap baro haki jaga beneng how Chris wong shushu kat kembau la jit yapi hauมันบ่อปัดเป็นช่องเริ่มมีกับประเทศขณะเป็นยอดยาหากตากับจิตคูดกับจงวงอุลจิตอย่างนี้หาอุนดูชอบเป็นช่องเริ่มยากับประเทศมดดูกัดโนกับตากับพลันกับบอมจิกุดกับจงเปลยนับตาจงอาบจงพีดูชอบเป็นช่องเริ่มมีกับประเทศอุตรายอุลเดบจิตyangอาบีพีตุยน้องอาเมนฮาเลลูยาบัดนี้เป็นชิวๆหากดูขัดบันเรียวกับกับดาวกับเปลยจิตอย่างนี้kadau kalau mengiyo pauno ia ke buram ke jauh haleluya ai ba perthai baro kan tiap you try kan you I ke buram you try leng ba jang apa jang pi kum tiki belaji ke jauh try tu kena you tap ti you try dengan step haleluya praise is rising eyes are turning to you. We long for you. Hope is spirit, hearts are yearning for you. We long for you. When we see you, we find strength to face the day. In your presence, all our fears are washed away, washed away. Hosanna, Hosanna, you are the God who saves us. Worthy of all our praises, Hosanna, Hosanna. Come up your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. Hear the sound of, hear the sound of hearts turning to you. Oh yes, Lord, we turn to you. In your kingdom, broken lives are made new. You make us new. All we see you, that's when we see you. We find strength to face the day. Oh yes, we find strength, Lord. Hey. In your presence, all our fears are washed away, washed away. Hosanna,
Roy try and step hallelujah. Ulang balik baju yang ciro. Yeah. When we see you, we find strength to face the day. Oh, hallelujah. In your presence, all our fears are washed away. Oh, yes, Lord. When we see you, oh, when we see you, we find strength to face the day. Oh, in your presence, all our fears are wash away, wash away. Hosanna, Hosanna. You are the God who saves us. Worthy of all, He's worthy of our praise. Yes, say Hosanna, Hosanna. Come have your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. Right, cheer up and give. Hey, Tiaro, give, Ipai, Hikmat Shabe, Ipai, Hikmat Shudra, step, hallelujah. Pagi Pesha, may I try the Bishop Board. I will try Bishop Board if he is step, hallelujah. Show me how we know ya, Bishop Day. Baroka, Hosanna, Hosanna. Belong to play, no bad, but even your Gia. Ada kecil sawah, ada kecil roh, jadi kocong play, hallelujah. Oh, Aga hima tonu la bentema, pagi besha dia try. La Bishop Board. Ching don chong me, kaweng nom ya Bishop Day. Aropa, Hosanna, Hosanna. Belong to play non bad, but even your ching ya. Trong bề hagi ibra supaya be jisu roiro ya ro kena tishiro ya ro ada kedono je tiga ro ya ya ro ulang play bayai ni ulang play crowd chư
dia tamlang kiti ni kapor walang syuklong kiti jopi ni kapor tamlang kiti jopi hallelujah irwa iro oh irwa iro in the try di trial war batak kiti bane chi jong u bang chi ke tan mai agi u ai chi jong u bang chi ke ya ro irwa iro chữ cờ rõ lắm được dài đi u long u play by dài đi u long u play crowd boy u dài lòng rèn cát bàn đi ông chữ cờ ông chữ cờ ông chữ cờ hallelujah try the cut off later you made a step to try here I'm gonna play the idea go try they don't play but you good. Oh, hallelujah, try. You're all you can do to make a try, Jesus. You're all you can do to make a play, hallelujah. Oh, yes, Lord. Hallelujah. You're all you can try. But I cheat, you can try to show and show no living up a try. Big yard, you can cool, Jamaica try. But I cheat, you can lay changa. Big you when you're raw, you can put up the Jamaica try. Oh, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Ruba Shakara Lavayanda Sharavaya. Hallelujah. Kami sedang yang dari kepor, kecendor kami try. Puson. Dia laga jong kecil, uai pilong. Berkat yang kiri ibu try, ulah ciri dia pilih. Buat lagi long, tegi pung ong, ketin ke jong play. Rekum no bau dia play ke lawan, iban wan, baban ciri yang apa dia pilih halam. Kat kini ke ibu try ulah le hatu, kita cus ngap jar. Kat kini ibu try ulah le hatu. Minum ya roh you. Oh, hallelujah. Tungi surat kita strong. Hina go you try, naga cing ay angel. I go you try, naga cing chin, naga cing kato. I go you na magay gula naga cing jopi. Oh, long a day, man yo naga cing roll. Naga cing kama plan, bola naga cing jopi. Oh Jesus, Yago Yame. Yes, Lord, hallelujah. Jesus Christ, halo gadingna. Upiar kikti gejo banong. Nala agilon yana de bata joki. Jesus kai ulathe ekasnam jo uparo. Nega bata jonga ba joki. Dari ke polo, dekat doa baru isong try kawan macam, jadi ban IT dekat doa baru shame, ban IT dekat cium baru shame. Money try ke polo hallelujah, let not ke baru saudong ke jopi, money you Jesus, let ia je ke cium hallelujah. Suang try ai dekat doa jangan shame, try ai dekat cium jangan baru shame, try and nama dekat keltek jomi hallelujah. Kumpul obstacle orang yang aban kalau Chris beriam kalau kecil betul. Abang giru kita yang kita jadi suatu. Kumpul Chris ulah yang ia tu kecil yang. Abang giru ini ia je. Hadu kecil yang hallelujah.
to honor you. Lord, with all my heart I worship you. With our heart we worship the Lord. Yeah. Oh, all I have within me, I give you praise, and all that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Oh yes, Lord, this is my desire, Lord. Whoa, this is my desire to honor you. Oh Lord, with all my heart I worship you. With our heart we worship you, Jesus. All I have within me, I give you praise. And all that I is adore is in you. Oh Jesus, Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. The shisha go dry. Can they know when you try, when you try, when you stand? Changi go dry. Man benan pura mi ka teng yo me ablay changa. Jesus. God belong to slang jonga. Man pentong pura. Dagonut paron kan manite. Oh Jesus, barokah mahaga ganya roh yamin kapaganya Koren emami Troy nga na dodod. Troy nga ala dodod ka ala jing ngan nama jong mi man pagaring bensin man kasi bangain Try long come on jong mi try nga ala donu
hallelujah. Trong bi man bangaring man si man gaski bangae try long come on trong bi. Oh yes Lord, hallelujah. Try Jesus. Ya đừng nói shame instead of draw. Ya đừng chinh shame aplay janga. Oh hallelujah draw. Cái này cái lòng cái trang, cái này cái lòng cái stand janga go draw. But benar durang cái teng shame aplay janga. Oh kalau bangun go go draw Jesus. Kalau bangun bangun trang aplay janga. Imane ya me go try hallelujah. Yura la bayanda la shanda la bayande. Rumayanda la shanda la bayanda la shande. Oh play chama. I try I dilut yela de sheme go try. We surrender ourselves to you Jesus. Oh hallelujah. Rumayanda la shanda la bayande. Oh, Jesus. Oh, Yandarabashande. Praise Lord, hallelujah. Praise Jesus, hallelujah. Try to say hallelujah. Blaze and shine, blaze and shine. In your word, hallelujah. Hallelujah. Blaze and shine. We continue to get silver and white. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Blaze and shine. Say she's singing, cry hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Blaze and shine. Try with a pleasure. Got we don't why. Got we don't money, maybe go try Jesus. One man's in sharp and being a poor borrow, go try me. One man's in sharp and being a Lord, go try me. One man's in sharp and being a she wants to cap, go to me borrow, go try. Oh, one man's in sharp, go try Jesus. You can pour borrow, go try Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. A tribe in the lake, a dew of Romparo, Shemeris. Melomba even Yoiko Romparo, go try Jesus. Have you got to Jesus in Nazareth?
tuy nào chỉ thập tí try đi xem hai ini shang chỉ rồi các cái chỗ try và này làm chỉ xem shooting for this Hallelujah. Hallelujah. Yaro try. Ngidon hapdang kajirkat kajong play. Ngidon hakaying kajong play kaba udon lembat ngi pakhamtam kapagidang syakri kapagidang yaro kapagidang mane ngisotu ekata ka presence kajong hapdang jonge. Amen. Kaburom ngin ai show play sa sising in ai ka jeng thapti ka bajam namta bangi penpau ta kaburom ka jongi o play kumjuro yaki nong yalam ka chingiro ba ka jemane hakani ka por in point na shikoi ka banta yela yo ban shikri utrai manem step da ka jing duai ka bangila ban wal khmat ka jong play ban ngila yo ban shikri utrai da ki jingiro jingmane Bat ni syakri utrai du Raki bapher syakri jongi idon hangne Bat hakani ka por shop ini asngoy ka kin ka jong play Kabau syakri jong trai udon Hike kabon hikai yangi Ne yanga yangi baro hi baran hakani ka jaka Hakani ka kamra Ngilip banwana khma jong play Da ka jing duai Yaga bangadon katu katali kimat jing duai Kabangidi banyai kan mau ka tin ka jomblay ka bayai ong ingi naga Thessaloni ka basai ong ingi bangi sei puleng sei kan mau kene tang si kentin ni ka baong bangidi banduai klam dabu kene ka por klam dabu ne la shai ngandua ngandua ne tak tai por nganduai kam dei gum tak tin jomblay ka baong duai klam dabu kamot bangini ai duai continue bay amen ngine beteng bay ka jing duai ha kene ka por Tungin wan lang ha ka jing duai da ka bangin duai kamat ka bankong ka balong ka DBS ka Disciple Bible School ka balong Shanepal nadu lai phui tarik jong ni benai hadu khandai tarik jong benai banwan ka bak shikri jong trai kin lei banai ki hikai ki bapher na tin jong play kumno bakila banai hikai bakila ban pensan Yaki bangai banwan singani ka DBS Nepal nadui apostol RR Kongkrom evangelist PK Kongsde bat kumjuru eldar Elnathan ibn ye leilang Shanepal ban lei ban ai ka jikai ha ka ka Disciple Bible School nginduai bu play undor kat nudu kasngi ka bikin mi nakani ka jaka haru kasngi jong ka jingwan pai ka jongki Nginduai wala ka session ka baki kindon ka bakin hikai nginduai ba par kandon ha ka ji penia ka jong ublai kai to mensim jong ublai kai un penia iki unialam unai ka ji sempang unai ka ji start haki bat kata kalong da ka ji duai ka jongi ka ba ari le benduai nam da ka women's week ka ba baro na prejongi la atit la yo snow ka ji penbana hakiteo ki bala adam ka women's week bersedang nadu ka khandu tarik hadu ka arpui tarik jong ni ubenai bat ka banlong hagan ka jaka shalom bat kiwe kitanat pala ngindwai bang ini ke jing trai ka bapla hagan ka jing sang ka women sweet ru ba ubleu ni alam sisa ki kenthei ki long kami ki samla baro ubleu ai kata ka jing ai ki bakinla kumno ye ka baki program Kejongki ki belabu baik ki laban pendem ba kumno ka jinikai ka bahini kai la kidon ka la kidon ni kenu ka bakin ai ni ka tin ka jong play ni ki bikin ya bentalang tin jong play nginduai bo play ai kata ka pekerpang ka sap ni ka jing pen slek ka jing bo play ai ki ru kan theiru ba ki long ru kata ka jing shai shaki wei pa ba ka benta ka balai ka long nam ta ka women's conference ka banlong Haga khalai tarik hadu ka khanreu tarik jong September kan long hamau mithet nadu ka khalai tarik hadu khatsan kaban long hamau mithet jong ubanai ba khandai nginduai ya ka jing pendak ka bakan jaw blai kan long ya ka balang hamau mithet ka balak priang gene ka jisang
Napre jung ibarok itip kejiseng kibahe kejiseng kibaplan kejiseng kibakerpang kamlong kebasuk ya kabin pediang kejiseng kidon shibun kejipen kre haki babun kibenta handrai mangi kisekri jongplay kabangi nge scam badai tang uplay balak balai kike barok ini ai duai ini ai pan show play ini ai pentip show play kejipan kejungi barok lamba kejing duai ong Syaki nakashiti jong Filipi. Inwan akmat jong play dan kajing duai. Pakam tambe omde tang dan kajing pendap kajing play kan kajing sang. Duai kajing jing job mensim kan ha kan eka snong mau mitiru lamba kajing pensawaru hoj ublem kata kibi asngau ya kajing yelap ki baper iki syakri jong play ki pan kranro tongi let ban pendam kajing duai. Hallelujah, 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 hallelujah. Ablay junga play junga play junga play junga play junga play junga play junga raba baba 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 oh rama shikala la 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 mayande hallelujah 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 ablay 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 Ngawana khamat jome ko pablay chunga try hagani kapur ko pablay chunga try chisu panuai ko pablay chunga try kumbakaktin jome ko ong ko pablay bangide panuana khamat jome daga jing duai pa bangide panduai klam daput ko pablay klam dapu ikanu kanu kapo bangin duai tang shipor ne arpor ko pa ablay hendrai kaktin ga jome kong bangin ye duai bai ablay chunga try ne beteng bai ga jing duai ablay junga try kum tangi wan ko pa da ka bangi ngai ka tin jong me ko pa da ka bangi shim kum ka hukum ablai ka tin jong me ka balong yang iki khun ki jong me ko pa ablai junga try la duai ko pa ablai junga try chisu Yeki syakri jome ko pa ablay nam taka DBS ablay jaga Disciple Bible School ko pa kabalong Shanepal ko pa ablay nadu ulay puay tarik hadu kendai tarik ablay junga try Jisu ngaduay ko pa ablay junga bagani ka DBS kanumlong tangka school kanumlong tangka DBS kaban pendep niam rukom ko pa henry ablay junga ngini ko pa ablay junga bamensay shisha kita ki breu ne ki syakri jome ki bantre shirham ko pa nam kam ko jome ki bawan chicken ga DPS ablay kin long kita ki patrang bagi bas liang shisha bantrei ka kam ga jome balai ban ya lap kin long kita kinong ya lap ki jome ko pablay bakin job men sim ko pablay chunga ablay ngada duai shisha ko pablay chunga shimti ko pablay kanong ba ablay chunga try Nepal ablay yikari Nepal baru ko pablay chunga try lamba ki khun ki jome ki bawan chicken DPS ko pa ki ban lay tu ko try kaleng ban hikai ban yalap ka tin ka jome ko try ablay kan long shisha ka jing job ka jome ko pa ablay junga duan mereka syakri jome ko pa nadui apostle RR Kongkrom evangelist PK Kongstir ablay kumjuru ko pa ablay elder elna thanuan rap ko pa ablay junga try ngaduai ko pa nam ta kini ki laingot ki syakri jome ko try ablay ki bala ai med ban man sim ko pa wan syakri me ko pa ki ban late nam ta jome ko pa ablay junga ban hikai ka tin ka jome ko pa ablay syaki wei pat kiri ko try ablay ngaduai ki chipen slay ka bakan jablay ka jome ko pa kan long ablay o try men shimti ko pa bakham tam ngaduai ko pa ye ka jingira ka bakan jablay ka jome kan long ko pa ablay junga try na du ka sngi ka bakin mi ko pa ne ka jaka hadu ka por bakin poy ablay Shanepal ko pa mentab ka snam ka jome ko pa mendor ka pa kalantia ki jongki ko pa oh hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Rabba Baba Shanda la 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 mayande. Ablay mender karabat ki mender kat ablay junga. Praji suwe junga ablay. Hakaway pakawi kalanti ablay kabakiyat ko pa ablay junga. Mender kat bat ki ko try men pelai ni ki jing riam nyusoitan. Men pelai ni ki jing artma jung men sim maman ko pa. Ablay hadu ka sngi jung ka jing wan pai ko jung ki ko pa. Oh, mender asanda jung ki ko pa. Kibalong ki syakri jome ko pa. Ban lay ablay junga ban yalap ka tin jome ki balay ban hikai ka tin ka jome ablay junga oh raba baba bayande ablay ngaduai ru ko pa ablay junga nam ta ki sang women sweet ko pa ablay kamalong hanu tayo banwan ko try ablay junga try ngaduai ko pa ablay junga
ba me sei ru ki kan thei oble junga trai ikiru kan thei oble junga trai ke bakin shakriya me ko pa ble junga om tam bakin shi shong able ki pen ki shuki ko pa enre me sei ru iki able bakin shakriya me sei ru iki bakin long ki no yala me sei ru iki bakin long ki no hingai me sei ru iki able junga trai bakin long kita ki nong ruai ki nong tem ki nong put ko pa able junga ngaduai ko pa ble menda yalam shisha ko pa ye ka woman sweet bar ko able na kudu ka snis go pable junga yo able ki program ki ba pher ke bikin don go pable ke jingle visit ke jonki go pa able junga ke discussion ke bikin don go pa able ke chikai ke bikin yo go pable ne ke persuasion ke bikin yo go pa able junga try ngadua able junga yo ye ke jinyalam ke jome bakam tame ke jinurkat ke jome go pa ada dua shisha go pable junga ke we ke program ke bikin ai ke long ke bediang hun ke mak jome bakan long ru ke buram nam ta jome go pa able junga try hallelujah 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 able ngaduai ru ko pa able nan nabta ka women's conference ko pa able junga try ka balong hamomi thit ko pa able how benai september ko pa able junga ngaduai ko try ji sube junga able ika jing job ka jome ko try ka ba me pelapen lah ka balang ko try able junga bakin la ban priang bila ban pelong na ka we ka por ka we ka por ika jing sangi pa pher ko pa able junga try o nga ai ngo ye me ko try able junga try men chim tiru ko pai kana jinseng women's conference ko pable junga kaban long shisha ko pable kamta me ko try able ban la ban pen brom ka tenga jome ka bakrau ko pa able ban la pen sawaru ko pa dak ji pen sawai ka kertenga jome able junga chiki we par ki bampat tip ya me ko pa able junga shno ma mi thit ko pa able kan don ka jing tray ka pa phla ka jome ngaduai ka jing tray yo man sim jome ko pa kan long shisha able junga try ngaduai ka si pendap ka jome ko pa ngaduai ko try able ka balang ma mi thit ka pa pdiang ka ji seng ko try able de ka ji pendap ka jome kan long ha we pa we u breu ba ka we pa ka breu ko try able jo ki pangai baro ko try able kin mat ko try ki jingkar khu ko jome ko try pa kham ta me ko try able jo try men kur khu ki pangai baro ki bale chicken ki ji shikri ko pa able o ki ji pen sawa baro ko try able kin long bala pen sawa nam ta ka ji pen em ka jome shiki breu baro ko pable junga prashim ti ko pable junga raba shandara laba yande hallelujah try ngani ro pen thau dengan jome ko pa shim ti ko pable junga o shaming ai ko borom ke jingu paro teng jisu banana sat ngadwai amen hallelujah hallelujah yaro try te ka nega por shopping in poi shiko ing banta ka bini asngau ka kin jong play now shakri jong try nindon roi ka banta kumengila penbai na kapor shikapor ba ladadon na preng jong pi mano pidon na kita ka jing pla kai ka bau bleu la le ka jing ka jong pi ne pidon ka no jing tentu ka ba pin ai shangi pila banwan shakman ya ka ba pin yethu ikai ka bo pleu le ka jim ka jopi ne ka ai ka ba pla ba pi ma kita yo bal adap ne ka ai ka ba long ka ai ka ba petsno ipi ba pin ai ka burom shop lei la ban yang banwan sikmat ban ai ya ka jing pla ne balong ka burom nam ta jok lei tekat ba fi lese pidon deng jopi kapa pidang mut banwan sikmat ngadon ko ka jing pla na keleng jonga kata kalong ka ike ka pla kesela bun sin ngapla ike ka bau bleu le ka jing jonga kurku pendap bai ka mat pokoi pakhya bat kiwe pa andre ka ne ka por ngan ai ka jing pla ka pa khamlong ka pa pen kemen ka donut ka jonga ngala don ka jing mut he ka ban ai ha ka sni thursday ka belong ka sni palai ka ba hagini gisngi beladab kabangadang syong hakajing tray hadukan nakipor syakipor la juan ki breu ngangai breu jopi pitep ki balong kiriam sadhu ki balong kiru hindu ki juan na kapor syakapor bai ban pan kapisa ne ban krong da ki wei pat ki rukom ban krong kabangila banong le seki krong mo da kabaki shim kerteng kabaki om bamaki kila ban ai kita ke blessings
Kabamaki kilak ban ai ta ka jingkerku ki ong baba yalade. Teke ka bapen long yang katukas ni. Labun sin ngam juang ba ngam jukran ki. Ngasu ong baik ngam don ngam laban ai. Ndai bun sin ki kran persya ki penbor baik yang em hidi ban ai. Hidi ban le ta. Tenteng ka penlong bitar penlong dom. Ndai haki por ki banai beladat asus ngabai. Ong ani kran iu begini. Kaya ka penlong pat mensi pale yang kabo mensim jong pelipan ki nga pangadai ban keren ki spang Yesu. Kan bagi dan keren asngap ngam nako ngalong em ngamai bangam don ai sobaha lek nang ne. Em kamlong yo di ban ai be. Pim dei ban persosi yo baba yo ngam tip baba di du play ni du bagi kai ngam tip di kata. Ndrei ka ba penlong ya ban keren nga pidi wei. Ade baba. Arki tengok ongat ongak kentin bong ong hidan hok ban ong kimut sangat ong takoi pak kentin bangan ong trai lese ngamtit ke jing mut ne jing perkhat joki ngam ngai to baba ngam ngai ke ka bapi pin ai ga ta blessings ne kata jing ku bapi ku la elek banwan ban kata met jonga awak kata ina ayang serut tengok nga ke ngam ngai pi ngam ngai bapi pin ai ga jing ku ina Kong pitip nem spang Yesu, kong Jesus ki, lesi kem tip Yesu, ne kitip ro tip kata. Kong pitip nem spang Yesu, tang mau ba ai ya kata kecing kerku ya. Tang mau ba ai kecing pen im, mau balak la penlong yang akat ne di mau hi, ngangai tang ni u. Pitip Jesus, kong ha ai. Pisau kum na, sengap. Tengah hadin bangaong mau hi di bawah penlong ki barok. Mauhi ba kurku yang mauhi ba pendap yang Tiadin biang kali pidi we yuta ulak don kaji pendram ngai kadur khamat ka jongu ba kadon kata kaji pendram hadin mangakali pidi we hadin ong pat ngalong kumbalong mapi te kata kalong ka perkemen yang aba nungkong uwan ong pangadai baba wile bo un kurku mu ba hadin bang yalap spang Yesus Kristus pa Hadin mga kelibang sa sisin PDUA nga. Uang pat nga day kumbalong mapi. Amen. Hallelujah. Te ka kabang ko apanong. Ishi me ka kerteng jong Jesu kapan keladur kiway pa. Amen. Te hadin mga ong pat kumta. Buong pat ngalong kumbalong mapi. Te nga tray ka kam kumbangi tray. O tray ka kam kumbangi tray. Tilapan pala. Pila batray ka no kam kumbangi tray ngingim krong ngingim sim daga kerteng jongno ya ka bain krong kumne tengi tray la kam pet wood klam keraju ngakon ngawan patkut ngawan patkut hain yale idon ngasyu tupi hadukan ngapu Bible baret ya ka lada nga yopor ngapule don kapor ngara kane hade pangapak dio kita Bible baret hade pangayo kita ngapu be hadukan ngakot itu ngawan empat kut kajing keran jonga atau suatu susu ong alik no ngong wan alada kalak bu haji mo jonga alada wan saya dekat Bible ya kai ka balong tik patik nak tin jong belengan keran kan tambah ka ga bapelong yu pat kawan kaji penram kan kawan kaji penram yu hadin bangayala spang Yesus Kristus kan ula pet baik balami baik nadukan jonga haleluya yero utrai Kay kabang kwa ban ong bat kay kabang nga apply pi kamde kabang nga ong ba ngale ndrei nga ong ni kaba kalong ka hikay ngaru habang idon hakanu kanu ka jaka hakanu kanu ka snom habang yolat banyalap ngin yalap kay spang Yesu ken haleluya om de daladehi ndrei kan mau pat kay kaba ngila banle de da kabor ka jong play de da kabor ka jingwai Ladang miyo kajing start induai show play. Abang induai nakapor sa kapor pat. Idon ibenta ba uplay upen pau epi. Upen kan mau epi. Bang ide ban yalap sipang jumbo kan. Haleluya. Hakanir ngatip kan. Nakapor sa kapor habang ngatip. Habang ngay uplay ulong bakraw. Jesus Christ balong nong patim jong iba sisya. Bat hakaba mensingi palepat kapenlong inga sisya. Hadu kata-kata. Ngong sisya habang yala u Jesu ulong tang mo u badai hok sisya bo ulong tang mo u kan ai ka jipen em ka sisya habang yala ka sisya habang yala spang Jesus Christ kan kini ki play ki badai tang ki play thau kan ki tieng
bat kile rai ken. Hallelujah. Yaro utrai kapuram barong ai shoplay tuin ai kaci thapti. Hallelujah. Ane pensuluri piru para bangai ini yalap hakano no jaka bangidon syafam Jesus Christ ken. Ada uai ngai ada arut kimlai hakabalai ngai beken. Yau Jesus Christ yomi. Amen. Telah dadon apa yang jompi mano pila banuan sikman kenapa nginum kini thani kapor. Tunginong hallelujah. Ong jam hallelujah. Yaro utrai. Kaburong ini ai show play. Hani kapor ngidon syakri jong utrai. Idikon Victor ipan ai kesikai prengjungi nakaktin ka jong play. Tungin long lailo ilong kita kibla pli ka donon ka jongi. Ya kabini osngau kitin jong play ngilong kita kibak kemenru ngilong kita kibla kloiru bani osngau ka kitin ka jong play lamba Jingkai na isyakri jong fly di kon Victor. Kapi nang wan sikmat akod i in ai ka jing thapti de ka bangi puram ya i ba kin jong play. Hallelujah. Hallelujah. Yoro utrai. Kanong ngod apeng jungi ngi kemen mentang ne jaka rakti jungi ni pol. Hallelujah. Hagani ke step ngakwa ya ke ban kren hang ke jing sngomu. But kadiru ke wei ke pang ya ke bau bleken ulabu haga dok nut ke jonga la katu kat ni tayo ngalam nong ru. But hadin ke ba Isyakri ki jong try ki nong elam ki jong try kila bu yang ada di program ke clickbait syate ba kamen sim ke jong try ki ke bu lani la bu ha dono jong ban kren chapang kani ka phang ban ngai ka tengi kani ka khubor ke jing sngongu persha ya ke jing khuslai ke jing sngongu persha ya ke jing khuslai. Shwa bagan puli ka tin ka chong play ka kwa ban ai khu play pi we baro but kham tam kino yalam mi kepala ibet ya ka ban bu ka ni ka program bar kum juru isharman be yalam mi ka ni ka jeseng ti ni ka por kwa ban yalam ya pi shaka shitiu pol shaki Philippi ka long ka pasal Shtiu Paul, shiki Philippi, long pasal, berkot ke pasal haduk kendai. Shtiu Paul, shiki Philippi, long pasal, berkot ke pasal haduk kendai. Kentien ki baong kumni. To pin ya kemen no how try halaka ski, te ngo ong pat, to ya kemen. To ai baka jingay sha jong pi kan pau haki brio baro, utrai ulajan. Wat kuslai ya ke ai ru henry ha ke ai baro da ke jing duai ba ke jing kerpan lembat ke jing ai ngo to pin tip ye ke jing pan jong pi sha ublei ti kata ke jing sup ublei ke ba palat ke jing shampang baro kan ri jai ye ke do not jong pi bat ki jing mut jong pi ha u Chris Jesu ha ka bawai no ko para banget ke ai ki ba shisha ke ai ki ba don buram ke ai ki ba hok ki ba koi ki ba itnat ki ba dayaro la da don kanu ke jing bah bat la da don kanu ke jing yaro to pen ya berkat ya kini ki ru ya ki ba pila nang bat pila pediang bat pila snow bat pila yu i hanga to pen le ya kini teu ble ke jing sup un long lem bat pe tongin pendam ke jing domai Kukpa jungi bahabaneng long bala kerhu kereng ke jong me kan try. Hagani ka step kan try ngi wan kan try ya ka ban shashkor nagaktin jong me ya ka ka bumidon ban kren hangi we puwe kan try but kam tam ya ngan ning kong e ablay ba kodor. Ablay ba kodor kan tin kan try ka bangin kren kan try ni ka por kan try na kan ni ka shithi up Philippi kan try. Ablay ba kodor kan shongsa hakadonut ka jongi kan long ru kumu sembah ya wala bet kan try kendo ba say so ablay ya ka bangin mi pat na kan ka jaka kan try da ka jingker khu ka tin ka jong me kan try ya ka ban pin shai bor ka ban sim ka jongi kan try
man kesengi nang ni syakmat entrai kumta nga IT kani baro ketrai haga kesanti ke jingelam ke jongmi aple pakodo. Amen. Amen. Kekubor kebangan keren kalek syabaro kibriu kibadon ya ke jingkus lai kibasyak ban ha ke jingkus lai lani kibadon ru ke jingele pat kani kalade arsitek kumamen step pishem yelade bapi pai shikadiang shikamon ha ke jingtia ke jongpi pi persang kumno ken tang ban yo tia naka shimit shaka armit shaka shitayo shaka artayo bat naki benai ke kelas ki snem tat onda piklet no menu ke sngi lene menu ke mit piyo shishai kata ke jing piaso pilet shaki jing tray ke jong pi pilet shaki kelas ke jong pi da kata ke mensim ke baling a da ke mensim ke bapisa ken bat pi persang kum no ban penklet yalade da ki kam ki jam da ke jing penbang lani da kino ki jai pen sngo so tenat yalade henry pi sngo tu penban bagata ke jing sngo sir men sim kata ke jing a bisa ke shong up hang ne hajan ya pi kala bande ki exam ki ba fiele lani kala bande ki jing pule ki ba pi perkat kum no ken ya ka bangala ban ye khun ni kani ke jingele akani ke jipuli ke jonga lani la bande ki parlok para jor ki ino lani pila ban kli lani nang no ke nyan shem ni ki lok ki jor ki bashisha lani kala ro bande ken ka jing stang jong ke ai ke batmai pilet chegar ke jaka ke batmai jing stang jing puli jipi lani ke kam ke batmai lani ru kata ke jing ki kurdan ha ke jingem ke jong pi ka pi perkhat lani kumno kani kan salam lani la deh kata ke jing shong kha shong man ke jong pi ki khon ki ti ke jong pi kumno ke nyan pen he ban san ki kumno ke nyan besai ki kumno ke ngan yalam ya ki but lani don ru na pedeng jong pi ya khun wat ru ya ke pop ka ba pi shem ya la di ha ka ju shi ka ju pi shem ya la di ken ha ka ju shi ka ju kata ke jing ya khun pi persang pi eksai dala ka jong ka jingla ka jong pi ban ya khun ban le ken kumno bangan kut no ya ni ka pop kumno ken ka bangan sange no ya ni ka pop henry pen ban on dala poi ke jan mit pi babe pi snorem pi la kumle ya ka bat ke jing kuslai ke jing kawan ban kya ya pi mi kumno blei ken un ma kum yanga kumno ken u blei un petyang kum yanga bat ke jing penrem ken ka sedang ya ka ban kren ha ka skor ke jong pi ar pusau kenta ha ka shisngi kumno tang ban penhiar pi tat on daw pi sngo kum bam long e shu ki jing kuslai ki babon po jat ni shem ha ka jing im ke jongi kumno bangin yo ka kamai ha ka sngi ke jongi kumno bangin yo ki parlok ke jongi badai lani hato ka jing im jongi ka long shisha ka ta ka jing im ka bakamen mo lani hato ka ni ka jing jit ka bangan jit menta hato ka ni alam shi ka ka bangan suk lani hato ngala ban im habakum ka ni ka jing jia wan ka jing pang ka jing shtom ka jing im ka jong pi la pinki la pen shat ka jing mut jong pi in kai ka man jaya ka man jaya la shai ka si lani nam ta ki priu ki bdai khun ni ka pop hatu blei udang pedang moyanga kum ki ni ken ki penlong si shai ki jingmut jongi ban penling a ki penlong ken ni ka men sim jongi ken ban a ban pisa ken hot ngala ro ban ong wat ya ki kristan kani kamut ba ka jingku slai kan kut no tang onda pila pedeng ni Jesus em ka jingku slai kan ang yai wan kat banginang im ha kani ka pertei namar ba ladangi pai soldong ken ha kani ka pertei yu i sisha ba tat onda ba ublei un sa pentmai pat ya ka tat onda ba ublei un so wan
Na beneng manuan syawengi ka jingku slai ka jongi kanong patkut. Kani ka jing hawawan ka jingku slai kamut setia ba o bangamdei Yesus Kristus. Lani kamut setia ba o wan ban kiksut yang lani kamut setia ba o ngalalong uta ubah sak rem tam ka jing wan jo ki kuslai ka dei kata ka benta jo ka jing long Kristus. Lani ka jing wan jo kata ka jing ling ka jing pisah ka mensim ka dei wat ru alap dong ka dei kata ka jing ai lenti ku Kristus. U Jesu alap ban shimi ka duksan ka jing ka jo u Jesu ha Lukas ka long ka ba ar ka dekat ka ba sau ku sau ikentin ki ba ong kum ni te ba udah don aga jing pisah mensim ka bajur Bible ka ong ula duai kam shirhem shibun te ka sep jo u ka long kum ka jing jau ka slam ka balalang ka lahap ken aga kato kata ka jing pisah mensim ka jo Jesu hapo haba udan hataka per ket sebeni kat podang up ya ketika jinyap ka ding nakin Bible kong haduk kalalong sikat de haduk ba kesnam cu kalong kay kum ka jing jaw ka sep kay bang imru kay shisha ha kani ka perthei kay ka ba ka jing ban ha ka jingmut jing perkhat ka jing ban ha ka jing uslai ka lang yai jur ka lang yai jur om tang ki balarang ba hanre wat haduk ki badang kena nadu kita ki statistics jong kata ke jing pang shitom hak bede bakani hakani ka benta kanang kiu wala de hadu uput bakan wenagi tengi pet hai ki wat jing wat benia wat hadu ka jing ka poiru sya kata ka jing penyap yeladi habakat ka bangi ikan kubor ki omnu kata ka ki briu ki bala bangop sya kani ki bepoi sya kani nak lingba kata ka jing jingpang haga jingku slai ken kanang yai kiu hakisngi ki bedang wat ken par ka Bible ka ong kum dina sam ka balai punyo ka dekat ka balai pu pra sam ka balai punyo ka dekat ka balai pu pra ki ketin ki ong kum di balai punyo dekat ka balai pu pra angin sepoi sya ka tu ka dekat in sepoi mesh tu ka dekat dia kalau kum like no kay ka mga mga ong bahag bede bat kani ka jingku slai ka kta om tang ye ka jing modru ka kta om tang ye ka jing long mensim ka jongi rewat ya ka met ka jongi ha ka ba na kata ka jingku slai ka ban sya ka jing ka ka ban sya ka kli ka ban sya ka met ka jongi ka ban ru sya ka taga ka kta ru ya ka po jongi ka kta ru ya ka taga BP ka jongi ka kta ru ya ka wat iki chat pi ka jongi ya ka bangim la ken ban pen prekam ru ya ki tang na ka daw ka jing ban kya ka jing pa ha ka jingku slai but kalong si sya ka kabangim day man smolong o kaba ngiyo iken ka jaba ha kani ka perthei kaba minta ken ka jaba kaba ka perthei kaba minta ken te kumta ka mo ka jingkermen pat kanlong yangi ki kustan ladang itip ladang iyo smo mentawa o wang plan kani ka jingkuslai ka wan ye ki kustan ka pat mo kalong ka jingkermen yangi kaipat mo kabangi day banle kung Kristan laning khubor pat yangi ka khubor kabanga ko ban kan sepi kalong haki lai bentala ni ki lai teli ki mat ki bangin syam hani ka por ya ka ba wei poi na pedeng jong yang ngila ban shim ya ka kum kita ki sembo jungmut lani kum kita ki
kita ki simbol jimut ki Paul Ukraine upun shai ni ya ki bagi dei ban le ka point ka baning kong sedang na ka khot ka pasau ong kini kentin to pin ya kemen no how try halakasi ti ngo ong pat tu ya kemen ka point ka baning kong ka long keng tu ka jing le kemen how try ka jing le kemen how try upol hang ni uban arsin wong gani kentin to pin yele kemen how try alaga singite ngo ong pat to yele kemen ke jing ban ga jong pol arsin hani ka pin i lani ka pin pau shingi baka ni ka long ke ai ka badon kam habo upri ukreningi arsin hey pikan ma mi ka tu kamut kumno ka bumut ba ka ai ka banga diman kren sepi ka ai ka banga kwa ai pi pin tip ka long ke ai ka badon kam tam but day hang ni ka Paul Ukraine ong ini kentin ong tule kemen ngalar ban ong ka long pin ban hakarukom kum ka hukum ka ba haki pedeng ki le ka jopi wat pedeng kita ki jing kuslai ki bawan kan lingba ka skor jopi ban atak ya ka jimut ka jopi ka long rukum ka hukum ya bangin kan mau ya di ba at komen sim jonga tongan le kemen ong tang sisin re arsin Bible hang ni ong kumno tenga ong patule kemen hala kasni jong ka jingim ka jong ni hak ban pen ken mau yel di bagadon ka hukum yang abangan le kemen kadon ka hukum ha ka Bible yang abang ade ban le kemen haleluya tekai kin kini ka jingmut lani kumno ken galak ban long mo hanga kumno ngalak ban long haba man kasni ngasem ka jinge ban yotia kumno ken galak ban le kemen Dani kumno ken ngalak man poi syaka. Masuk tu ikan ni aku an pin EP sipang ke jing per jong ke jingmut jong ke jingle kemen. Lani ke jing kemen ke baga Bible ang kok ni. But ke kentin ke bangis jubat barabor ni bakla ke jing snow kemen. Ke jing snow kemen kedon ke jing per ke jingmut bat ke jingle kemen. Akan nugur kam. An ai nuksa daga ni. Lada syubu mentah ngila trei borok shitayo. Tikum tala poi ka sing sai jan baru tau try unong siu tu lop ulawan ban ai no ya ka bai singi ke jongpi onna pila yo e kata ka bai singi piso kemen dedem de piso kemen pila ban risa pila ban le kemen ya kata ka jisu piso kemen ka man sim oh ngalayo ek e ka bang ngalak try lani la om ni ka tan re ka nu ka jingyo ka pila le pa ka exam pi pek ka result ka pio sha kli kum ta ka wan ka jing snow kemen ha ka jing im ka jong pi ka wan ka jing snow kemen ha ka ta aben sim ka jong pi pin ban shubo jar khat ba pi poi ka sing sa jan onda pila le ka yin to try pi shem pen ban do try umdon lani umla ban se wi ka ta ka pai swi ka jong pi kai ka ban chia pi snow si pim snow kemen shu henry pi snow si pi snow dial men si henry hatu ngala po ban ong bakata ka jik kemen kam don shu namar ba what lada pi snow si henry pi la ban don ka jik kemen namar balai ka don ka jik snow scam ko ba o kani ngadi ka benta jung ka pangan sayo lani kani ka benta jung ka las dengan siyo lani pila ban shania ubriu ba shania utraj pili belum shania ada mai mental lani ulap ai si kumta pidang don gata ka jik snow scam ha kala shai ka jong kalong ru ka ju hi ha ka bai dei ba ka jong ba ka haju hi ni ka po ha bagi ong tu le kemen lani kata ka jing kemen ka jong try ka jing kemen ka jong try ngala dong no kadi kata ka jing snow scam ha kata ka jing ular ka jong try what happening kita ki jing snow si what happening kita ki jing ban khia ka jong ni upol ken ong hang ne nak city si ki special ni long ba saw ka lai ong pin om snow si kum ki bam don ka jing kemen kabumur Ukraine sipang kita ki beri belalek nyo kabumur kumno ki kum ki stan pilaban snow si henry what nom snow si deng kum kita ki beri ki bomdan ke jing kemen ke jong try what nom snow si kum kita ki beri ki bomdan shu ke jing kemen ki bomdan shu pleng kata ka jing kemen ha ke jingim ke jong pi kay gini ke jing kabumur ba ke jing kemen ke jong try kalau mar persya bat ke jing du jing kemen ladang idu ke jing kemen hakata ka por ngila nong ba jing kemen ke jong try kam don henry kam dei setia ke jing snow si kam dei setia ba peleng bangadon ke jing snow si peleng kam don shu jing kemen ke try
Ngido ya kejing kemen jong try day hakapor ke bangila duk no ya kejing kemen ke jong. Ngim siam shu kata kalat kelenti ngim so o kejing pang ke jong akan lak shu ban penkia. Lani lani ka kam ke bang ngatre ke dam lak penyarap ya kan. Lani ka nu ke bak shu ai nuksa o bleng ma shu kata ka di kejing do kejing kemen. Hakum kata kapor ke ya kata kejing kemen ke jong try la duk no. But Paul ukran hangniru David agak berkan mau spina kisam ke sam ke banyi sao dekat ke banyau David wong kumni melabu kampun ke jingkmen haga dono jonga bannya ki badon haga beslei ukau bat kawai kabamut ayu gani kabamut ba try ai haki banget ke ju ya ke jingkmen palat bannya kita ki briu kibadak haka pangakaw. Kibriu kilak banlek kemen. Haka ta kejingyo jong ka pertei jingyo jong kata ka eke bagiyo ani kilak banlek kemen. Borok apne jongi ngilak banlek kemen nya kata. Henry kejing kemen ka ba ublei uai kalong kam panat. Ani kambun bani kita kibriu biyo tulak man ko panai. Lani man katayo. Lada buat apa yang jongi ngidan ha kecing kerdu ru Bible ke keren sepang sepata kecing kemen ke jong ai baslei kecing ke jong haleluya bat kinu ki bang kam sim la ong ba o kita kecing kemen jong perthai kam dei yang ni bangin yo kecing kemen ho nya nai kecing kemen ha kecing kendu I parlo kecing kemen ha kecing keren ya kana ba ki ba e ba thoi kata dei kecing kemen ni kecing kemen ha pi ruai kecing ruai habi tem kecing tem ke jong pi kecing kemen habi lek kai kita apa ke kecing kemen ha ka ba pia shong ha kecing kemen ha pia don lang para bangai lani ki shakri ke jong a kecing kemen ha pi shong ha kecing seng kata ro di kecing kemen ha ba ka pertei kamdi ki basniu henringan ong pat baro kini kecing kemen ki bangla banyok la banyo lani la banjer ketengan ong ye ba ki long tangkum ki serniu ya kata kecing kemen ke butrai ke un ai habi haleluya nganda la kali pi atau pila kemen ne mengadi kecing po nganda kali pi kai kesni ke bapi kemen tam ha kani ke perthe an ai chubu an ai sanga kai kesni kapi kemen tam kani ke perthe bona pedang jok pi dong oh kata kesni kata oh kata bangalek kumta bangayu kumta lan balong kumta lani balek kumni oh kadi kumta pun ngilak banjer keteng kita kasi baja kumta baja kumni lani ublei pedim nga ublei pekia nga oh nga like ka exam nga tok syukurim lani nga barok kita ngayu ikut barok kita kideki kidau jong kecikmen kilong ke kidau banga perte nga lapat dan garanti ka ek banga bible kong banga kecikmen ke bo try udon na ka benta jong pi kalong kampalat bani kata kasi ke pijer haleluya haleluya. Tika deikin yang iya banginyai ban kan mau ya kata kai. Namar ba kai ka baca ha ka perthei. Kai ka baca ha ka perthei ka bagi nonton ni ka perthei ka Bible ka ong ka damdan ki chingele. Ka nonton ki chingele ki bor baman. Ka nonton ka chingele ke. But habangi la pedang yu Jesus. Habangi ni khat ban long Jesus. Ni pan long nong shun ya line ngut la ni line ti ki pan long nong shun. Wait ni penlong nong shun ni keperthei baar ni penlong nong shun ni kadok balai ni long penlong nong shun setan abangi pedang yu Jesus kana sin abangi pedang yu Jesus abangi yo mat ni kata kejing kemen kejing bekerhai ke jong Jesus ni penlong nong shun ni kini lai ke keperthei abangi em ken ha kan ni keperthei ken kaba pun sin kejing ong kejing batai ke jong ki ong ban im ye ka ba minta im ye ka minta kei ka pio I minta kalong ka bakong santam de wat ye ka ba minta wat ye ka spa ka po ka ban kundak ka pi ye ka ba minta kata ka de ka jing ong la ni ka jing batai ka jing kai jong ka pertai but bon sin na deng jongi ibriu la dang impikir hangi jungop but baru ubriu ubayat ka di ka lenti ubabe skei ka ba minta ubabe skei ka ba long tang sipot kei ka ba ja bon sin ka jingkut jong ka long tang ha ka jing sangsat jing songsi kaidap ki tang jing ya bishni ke jing ya pihoy bawa ken ya kata kaspa basyukor lani kawan ruban penkren syangi badang ong ba oh pi
Pidei hok kan ban yo ya ke e ke ba sering anong lani pita ban on ba ke bo pidan ta ka long ko bodon ko sa pek cik ko pio I ta ka di ko perti baar kedok ka jongi para bor kalau mar persya ya ke jingkwa tumun si abang kedok ngamut setang ya kani kedok ka bang itwa yo em abang dok hang ne ka crunch pang kamala de ka jong ka jingkwa pan bat ya ka bor lati ka jingkwa ban shim ya ka rai lam ta ka jim halati ka jingkwa ban le ya ka mon ka jong lati ting ting briu ai shi ha pingi ka bang snow dom ni nam de no kum no ule yanga kum yanga lani ki briu ki kren bakla kum no ule kum yanga kata ka di kamala di ka jing lomno ka jing pek rona wi ketir lomno ka jing buram ya ladi bat ka basni ka tenteng kam tadi apa tenteng matang basni omni amot banam buram ya ladi hindre ka jing mo kalang bat buram ya ladi palat pat pan ke ba ka jing bu ya ladi haswa ke ba tenteng da kani ka jing posong isno ba o ngadon kam ba bunsin ru kajiwan hakani mo kajiwan hakani ka tenteng kajing kuslai ka wan tang na kada ba ngim don shu kata ka bor haladi shu kata o ngi menta shu ngi trei da ngim don shu ka pisah ka pelaj ngi kumno ka nyele la shai stang man kuslai ngis kumno ka nyele la shai namar ka wala namar ka bala shai ka long shu ka bor ngi ngim don shu ka pisah ti ngi kumno ngi le ta kam don shu ngim la shu ban le tengi snow kuslai ngi so pan kyan kani ke long kamala dikin ka ba pen snow ba ngi tip kham ha ngi kham la ba ngi ke ka ba nganga kwa ngadi ban yo ke ka ba ngang I kadi ban la ke ka ba ngang khmi lenti ke kadi ban long bun sin la da kam long ngi ju poish ke baten wat ka mala di ru ka la ban long ru ke chi ba balai dong shin balai di sultan udong sultan wujud dan artli kiput bantu no ya kecing kemen kecing terai nak do artli ki baningkong penshoy pi dak ba ura pi wang o pi la ban le kan yim le na long le ka o pi te kat ni pri te pi ne hok ban sim mi kniat ni ne penshoy ra ayu pri ra hata ka rukom ken ka ba pi la te hok te ban le kan yim le tapi lihat apa mele ba ura pi pisau tenteng ke jing kuat kat ke jing sarong pisau so la lada umla shuban pen shoy pi usdang saban pen hiar mane ban pen rem usdang saban ben ko usdang so kum ya pi mo mem kenala mi kato ko melale kenala mi kaniga snita yo mi kenala mi kasnam ko le o ka ju uju monohi ban ye me monohi ban snap ye me monohi ban nyek ye me kata kan kadi ka jing kintin ke jong sultan ula da umla ban ra pi la da umla ban shoy pi usdang saban pen rem ye pi usdang saban ben pi ban bu pi teng so kumba pi dan sat sepo kini kelong atli ki ibu ki jong sultan but baro kini lai pinong shun ki liale kumno bantu no ya ke jing kemen ke jong trai ke jing ladang him pikir pai ka ya maladiru pila ban long nong shuri ladi kata kamala di ke jong pikir ke nong shur ke jong teng ye ke ba pipi yo sno na ladi osa si to the doai to the pikir tolong ada ka hato ka dinam kumang ke jong play ma teng daladi syukur the one setan pila ban long dumok setan dawan ke pertai pila man kentai ke pertai dawan ladi kai ke tek pisau ko kan bade ke oso ya ha namar beli pi da ladi pin mon ya re plan ka tu kalok tang ko chi likely ki no shon ki balapan tu no ya ka but bar kini likely ki no shon in ya le ban wen ye kata ke jinyo I ke jopi lani ban pen pai ke jinyo I pi sha ka e ka balong ka ijili balong ke snail balong ke kapal pech katu pech tu ting pech kani pech katai
Kapan pai na ega jingmut jongi seke ega basmiu. Bat hangta habangi syongsa hakta ega basmiu la syabam no ini hangta kajing kata kajing smiu oleh kapop ni berbunsin kawan rak setang kata kajing kuslai kawan rak kajing lika kawan rak bisa kawan rak setang ega kapakta kajing. Ni hap nong atakar akan ni kapentang. Tedai na kata kadau. Bible kan mau ini mengidekin panlek kemen. But ke jinglek kemen kadai ke ain. Ano sa isin ke jinglek kemen kadai ke jing small scam. Ha ke jing ular ke jung try. Haleluya. Ke jing kemen kadai ke jing small scam. Ha ke jing ular ke jung try. Kepertai ke lak ban bentuk mo ka. Kamala di kawan lak bentuk mo ka Henry M. Ai baka bensim jong pi kan shit hem. Ha kan ni pun kan mai la de ba ka jing en ka jonga kalau ka jing ai ka ai ko try la pular ka jing. Haleluya. Poin ke baat. Ka jing kerpat bat ka jing ai. Ka poin ke baat. Poin bening kong ngakren sepang ka jing kemen how try. Poin baat ka jing kerpat bat ka jing ai. Lalu dan we could ubah penkuat penbet penbiang yang kata pelau yang berjong pat hamar pedang yang kata pelau dan tahu mau siang ba pat hang tahu mau siang ba ulap uhap ban wen no ya kapan penitnat yang kata pelau te kum ta ulalek tahu kun ulalek bat ulang di kun samlau dong don ka bor ka baklan ulap persang da ka bor ke cukupan. Ulah persang nak buat ke jong uru ban kenyak dia tahu mau ban li dia tahu mau ban wengok nak kata lau ying ke jong. Dia kum tak kat orang persang nak kata bor ke jong persang kat bala. Sisin arwat lewat sawat sim lalak ban weng dia tahu mau. Baru pa jong bukan ying ulah mi sabar ulah yu tahu kun. Ulah pek dia lau tahu jong kun kat orang persang ban weng dia tahu mau. Tahu kun ulah persang baru tahu papat habau yu tahu kun wong kun. Mela persang menlek ya kan ni naduk menengai itang kawai kata kawai ke jingbak lah ke jinglek cumi tau kun ke kata ke jingbak lah malah persang bawa setiap kuno pinau mengatakan jingbak lah pau ke jingbak lah kalong ke ba memshim lah penengkam ya ke bor cumi bar lalu ngok kumno tak kalapan lah kalau persang naduk menengai ke bor sengah dah ke bor kalau persang melek atik atau lain lain dah. Andre wong kay kata kapur na bro, pukpaw. Ta kay kalong kay pamemshim la hot ya. Bun sin kay ka badya kalong baha bagi persang ban ya kun ni kanono ka jingi, persang ban ya kun ni kanono ngiju persang na ka bor jongi ngim ken mau baka bor ka jongo ai kalong lem ya keban harap yang ini penilai persang. Bible ke keren hang ni naga sam ke pesan pau ke dekat ke bakat san bodong ni tu khot kerpat yang haga sengi ke jing jate ngan pelat ya me. Katakan ni kan jing khot ke jong terai ke mupa ong khot yang khot yang kun ya kebangan pelat im ya me. Khot yang ya kebangan ya rap ya kita ke jing kun ke jong me. Ke Bible Jesus pun kan mau naga Matius ngomong benyau. Ketin kita boleh topan te on saai, to wate pin sa shem, to tiet te on sa play, na babaro kan mau kadi ketin baro, na babaro ubapan updian. Haleluya. Na babaro ubapan updian, bad ubawat ushem, bad ubati on play. To ngini penbutan ni ketin ka so tenan ketin. Baro ubapan updian, ubawat ushem, but ubati on play. Haleluya. Kanikin kalong kajingkulat. Balay ngim sim la khot yot ai. Haba kini kijing keliki wan hangi. Kidong menek kumnoy ka balasay. Pinsi ong kumno utray. Atray yarap lem menjuba ka kajing keliki. Menek kumno kani kajing pang kawan hakamet jong me. Kiparlok kiparajor kele i me. Menek kumno kidong atray jubab lem.
Kijing kuslay ki wan man pin artati ni kijing mut kejong pi pisyo hala di atrai metip kamba. Ka Bible ka kren hang ni na Hebrew ka long basa ber ka khat riu. Ikan tin ki ba ong kum ni ka ong ni tongin ya wan ha ka khet ka jingai e da ka jing slut. Ring ba ringkat bat kita ki jing kerpat ka jong pi ka Bible. Kap keren sengi kapen I kena galanti bangi deban wan se kata ket ke jong try ket ke jingai da ke jing slut om da ke jing ti om da ke jing sosmik om da ke jing artate om da ke jing jing ban jing bom ngai da ke jing slut om da ke jing penrem ro jing slut sya ka ket ke jingai e ka ket ke jingai mo kata ka ket ka ba ublei ke udan Saka jing karungkat jong tuai, kita ke jing kerpak ke jong pi, wan ken da kata ke jing shlot. Ke linti saka jing sup ke long lingba ke jing duai. Ke linti saka jing sup ke long lingba ke jing duai. Balikin bangin rano na kabawan ken saka ket ke jong tuai. Haka Old Testament nilai, u Isaiah lang ban rupa ar dekat ke bah riu. La tho ublei ong ni ublei ken Isaiah rupa ar ke bah riu. Isaiah rupa ar ngalabu kinong ap ha ki kin ro jong pa ko Jerusalem kin om snap jar min sngi lani min mit pi kinong pin kin mau jong try what shong thai but what I bo u ban shong thai kat bo umpat pin scam bo umpat pin long ya ke Jerusalem ke jingero ublei ubu kita kinong pin kin mau man pin kin mau ya u syapang ki jingkular ki jong uhi kabumot kumno kabumot pa habang iwan sa ka ket ka jong ublay hagi bang wan sa ka ket ka jingai ay ka jong ublay kan ma ba ublay ukwa na nga ba na pi ban wan na ka jingslur hado upot panginoong try milakular ya nga kani try ka jingkular ka jong me kalong kumta try tin ka jong me kalong kumta nga wan ha ka di kapot ban kam ganti ya ki jingkular ka jong me ong hallelujah hallelujah katakin kadi ka jing slur ka bangi day bandon habang iwan na ka jing ka ket ka jong try ka jing slur ka bumot kum ka jinget scam ken ba ha ka ta ka ket ka jong try hang ta ka don ka jubab ken hallelujah yaro try kanikin kalong galinti sa ka jing sup kalinti sa ka jing pala kalinti sa kata ka jing kemen what happening ka jing ki phalo ka eryo ka jing im ka jong ya kebangi wan so try da kejing kerpat om tang kejing kerpat ke Bible hang ne ka ong gumno om tang kejing kerpat ke Bible hang ne na Philippi ka long basau step ha ka kentin kong ne kejing duai kejing kerpat bat kejing aingo habangi wan ban kerpat no boleh habangi wan ban ai taki jingkar pat ke jongi laning iwan ban duai so play ken mau ke di ban long rengkat pat ki jing aingo pila ban kilia kumno galak ban long mo ngasem jenjar ngasong sisai kene ke jing ngasong pan kya ngapa no play bun pelak yang kumno ngan duai pat ke jing aingo kebumut piu kata lani hakonu korkom galak ban long Hakani hikay nila pan siyam ni kabuit bari ban buit bari ban yele ya kita gijin kuslay gitu nama pi ladangi ay ngu yo blay ringkat bat kita gijin kerpat jongi ngi ong so blay kumni ngong try kanu ke juba ka bame ay syapang kani gijin kerpat jonga kalong ladangi duai show blay da kata kajing aingo ni kerpat ong try ay nga kani ringkat bagajing ay kolong ko mo try
Kanuno ka juba, kapamaya ay, nakabenta ka ni kajikarpat, kapang ay siya metray, along kababahan. Ladang ipan siya pang kamet, kapakot kapakya, kajuba, kajongme, along kababahan. Ladang ipan siya pang ka-ay, kabangingi iman bahaya ka, hanray penban kalong kabasni, kabari, kajuba, kajongble, along kababahaya nga. Ladang ipan yang kapade sipang kapamenta kabalasay kabalasisni sipang ki bahaya nga sem ki batan ka jongi ka jubab ka jongble ka long ka babahaya nga. Hallelujah. Hallelujah. Kanu ka bangipan show blay ka jubab ka jongu ka long ken ka babahaya nga. Kataken ka deken ka mensim ka bangiwan man karpat show blay. Bahabang iwan siya oblekin kung kata kajing karpa kan mau ban iaw kan mau ban iaw blay kajing kajing ban kya kajing uslay kajing kajing ele kajong kapi biwan khmat kajong oblay kan mau kan oblay ulatip kampa mentala lay pilek pasna mobile laning ay sa ro pilek pasna laptop lane pi pasna ga yip himshim pi ong yo tu basna tu gayeng lani mistri basna gayeng kontraktor lani arkitek tu bapet tu gayeng lani taw no sna mobile ile ko pi hau yo ba un pendak kata ka pimsim las ba utaw mistri usok usna gayeng ha ying trap ibaret basna gayeng pimsim la sim ni kata ka matres ka jong pi ka kata ka jing sentia ka jong pi sa lang mistri pi pet pi batai le ko basna yeng dedam dai pi ken agak ti ke jo how taw nong sna mobile ken pi ai wala da ong up stayo light tayo ro pendek beka pi ken to pi pen sa mi de ka phone jong pi haga dukan ke jo ba pi up kum ta stayo ba pi ai la pi u tre ka pi ken kum ju haga tahi ke jo ka rukam haba pi wan so play ringkat ke jingban kya ke jong pi matrai kani kalong kataka problem ke jong kani ka jingban kya ka dono ka janga try ka bukai ai pat na ai mo ka jubab tumi kalong ka bahai hallelujah hallelujah ya ro try ka point ka balai ka point ka bakhat tu ka jing puson ki babha lightly ki point panen kong ka jing le pha ka jing le comment how try ka ba kajing kerpa rengkat bak kajing aingo bak poin ke balai bak bakat kajing puson haki ki bapa baong puson ke muno perkat senyasni pet ki lani pi puson pi pet pi pi perkat pi bu kajing mut jong pi haki ki bapa cũng nô cả lạ bắn lọ thấy tên là đang berkat hay cái này nó cũng nô nghĩ là ban berkat ya ke bapa hakaba ka perthai ka bangi im ka tap tang ke sini ka sabar ka jongi ka don tak ke sini ipet ki mobile ki news ki jungi ini ki jing penyap way ini ki jingnya ben po ki jingnya bishni ni kita ki jingnya paksa ki mas news dah ipet halati ru ipet teng tengi pai ke jolo ke jungi perkat teng pusat ki mas news perkat seni ipet seni perkat seni pang kam ke jam perkat seni pang perthai perkat seni pang ki para baget para teng kawan ki mas news ko step house kumno ke ngila ban le kata kumno ken bangila pun khoi ke jingmut jongi hapdeng ke perthai ke bitgit ke bible hang ni ke ong kumno ong Paul hang ni open kan mau yang i bahaki ki ba shisha ki ba don rom ki ba hot ki ba cool ki ba itnat ki ba dayaro ki balong ke jing bha ke jing ya ro tongin ya perkat tongin ya pusat ya ka man kapor ada bi kwa ban job ke jing ke jong pi
api kuat baka men sim jopi kan lat ken naka to khmi sha ka ba palang klik ka ba wad hang ni ka perthei ka ba tam akan ni ka perthei ka ba la ni ka ta ka ba ka juba ka long hi ublei ni nom la ban shem ka ba kham ha ban ya ublei ni nom la ban shem ken ka ba kham khoi ban ya ublei ka dei na ka ta ka daw ka jingmot jongi la dei ban pendap ya ka da ka ba long ka jong ublei baru kini ki ba hak ka ba shisha borok kren spang ublei hi berkat seni spang ke jinglong ke jong ublei ka mut pat ba ong insong jisu borok ars pa saw kan ta ngin laks ba ni kan ka ba mut ba ka jingmot ke jongi ni kren yo snoi ke ka ba snew yo snoi ke hakata ka jingmot ke jongi pendap da ke pendap da ke jikular ke jong ublei pendap da ke ta ke jikmen ke jong ublei pai kin sya kata ka ba pinyewi ka Bible o sam ka shispa arkuwe sam ka shispa arkuwe ka khot ka baning kong hadu saw sam ka shispa arkuwe sam ka shispa arkuwe ka tin ki bang ko ni ngan khmit yela ki khmat shikilum nang no kan wan ke chinya rap jonga Bible hau ni ngan khmit ka bamut kumno ngan khmit ka bamut kumno phi don ka jingjiet shano pin khmit atau pin pet ciki pop ting kran ke pila le ke jing pen rem ku setan ku bola ben pi atau pin pet ciki jing pang ku bedon ka met ka jong pi ri bai ba thon ki jong pi atau pin pet cek ta ka lawai ku bi perkat ka ban long ke ka ba rem ku ba syak rem atau pin snap pin syak skor pin kmi ciki jing ben jing kho jing kran ki jong kita ki nong shun ki jong pi lani syak jing pin shoy ki jong setan lani atau pin jit ye ka ban kmi ki khmat ka jong pi atau pin jit ye ka ban snap ka skor ka jong pi lani pin jit ya ka ban ong so try tang hame ban bu e ka jingmot ka jong pi ha ka ek ba pha ka balong try ke hallelujah ya ka ni kan yu i ka nuksan na ka jingja ka ba Paul ken uda sorry Petros ni kan do ba Jesus kat ko Matius ka ba khat sa ba khot ka ba ar lai yu i hari ka jing tu khana ka ba Jesus kila Jesus la jaman me ba hangta ka wa hata ka ling Petros udon but hangta ka jing sernge jong kan me yu i Jesus ba ya halor ka but kumta dak ta ka jingai ki jong ong Jesus la leo me to khot yang ai chami ba Jesus ong to wan but kat ba Petros udang khme chau Jesus kumta chi sinja bu ka chat cho u yu ke alor si mangap but ka Bible ka kan sa ni aka por pat ka ba pek no sa ka jing sa dong ka jong hangta ka Bible ka ay bajang ka jing sepi ka sedang mawat ina immediate consequence aka por ka ba Petros pinapek nga to upek sa ki saudong jong hangta ka jing sepi ka wan ay makatakan mo ka jubab ya ka jing wai ka jong bahaga por ka bang ngasdang man puson ki ba dia saudong jonga agapor ka bang ngasdang man pech ki balong akani ka eye level ka jonga kani ka bang ayo i ken ang tangan ong sa speak ka jingmi jong kata borobor ka long ka jing shakti kawan jing shakti ala pikli nga balay nga shakti kadai bang ahmat jong pi kadang long hangni kadang long wat shaplo kadang pech ki sa and like a Bible kat bo Petros upet so Jesus hangta ke ke bom la long kalak long haleluya ye ke bom pat sing la ja ka perthei u Petros la letinya haleluya kataken ke di ban long ke jing kermen ye ke jing im ke jongi bangi kum ki Kristan ngin kan mawe kan ni an perkot dakini artli ki de khop away de ke ti bening kong Timothy kan long ban ri khat san ko ong ba u blei ke u lok u ba krap u bat ka bor ha ke wanong bat haladi ka bor ke jinjit ke jing ka jong pi amar ka long ka ba khia la da pi jit ya la ka jong ka jing im ke jing ban khia ka long
Lada pi bat ya kabala syai ke jopi halaka jong ke ti ke jingku selai kan wan ban. Lada pi kit halaka jong ke jingket kli ya ke jingket kli ban pen khia ya lade ke jingban khia kan wan. Henry to ken mau bo try ke udai ban long mau u bat u ka bo. Ong bat nga borok ngan sange no bat ka bor amate. Sashi se ngan sange no bat ka bor amate. Mar kam dei ka jonga ka dei ka jong try. Haleluya. Berkapoin ke bakhat tu Bible gal pik dan kita gib dang kren nang kita gib riu ki bedang dan kata ke jing syak penrem hakapam ka Bible ka ang rom pra om don ke jing penrem ya kita kibah Kris. Haleluya. Kam don ke jing penrem ujis Kris umju penrem. Kan mau ya kata. Tapi show syak penrem hano kam dei nang tra. Ujis Kris umju penrem ya. Kam sim ladan sisin do ujis Kris. Satan. Kaji penrem kam julam si babah. Lain lagi poin ki bangala keren sepi hari ngapo. Banding kok ken mau ya kaban le kemen hot try. Ke jing kemen ke de ke jing sos kem ke jing kular ke jong. What happening ke eryong ba ke jing ke jopi. Pat kem nya kani ke bau try ke ugan ke jing kular ke jing ke jopi. Ke jing kular man pen bhai pi om man pen sne pi. Baar ki jing kerpat lem pat ke jing ai. Haba pi one should try. One ra ke jing kerpat ke jong pi ken mau rupan ai ngo yu. Namar kani ka mensim ke jing ai ngo ke dei ke jing shanya pura ha ke juba ke jong le. Ong try. Na ino e kani baro hame. Baro ke juba ke men ai hanga long ka babake. Poin ke balai. Uson ye ke ke babah. Ka pamut kum no pendap ye ke jing mut ke jong pi ke ke babah nanti. Di balong ke jong. Wat nom ay lat namar bursi barabor kajusdang na kini ki jingmut ki berit ki bawar ki maatak nya jingmut jopi kesdang kum ki jingkeli kesdang ken kum kita ki jing ben artate nya pi kabawan ban sorry ban tu no hadu ul dadala lali betu no ya kata jing kemen ke jong Jesus Christ. Haleluya. Kanikin kelong ke ketin ke jong leke to commit ken show blay apa yang kejing syekti, kejing sosir ke bensim, berkejing len apisa, batukan mau balik ke dalam tengeli bantuan ke pon. Ko kepala jengi bah beneng long bala ke ku ke teng ke jong me kan try. Ni ai ngo kan try ke tin ke jong me kan try ke pen kan mau ni kan try beli bakodor. Naga stis ke Filipi kan try. Kum no ablay bakodor. Ha ke perthai ke try ke badap dan ke jing ku slai. Ke perthai ke badap dan ke jingling apisa. Ke perthai ke badap dan ke jing sniu. Ni im ha ka hanre ablay bakodor. Ngin yai kan mau ya kaban le kemen hame. Ngin yai kan mau ya kaban Shania hame yak ban oskem ha jingkular jme ablay bakodor kumju ablay bakodor ke try nyai kan ma ban puson na ke ki ba bha ba bitna ki ba long ke jong me ke try akan ni kapor ke try nga IT yo mun se mu jong me ke try un tray ke try ke jingem ke jumi wait boy baro ke bi snow ni ke try ban nyai pen kan ma ni man ke sni ke jingem ke jong ke try nang ni shakma ke try Buram shemi ke try ka long ka try ke jiro baro ka long shemi ke try agar tengke jong Jesus Christ ke try nga dua dengan pan kini baro. Amen. Haleluya. Ai ke jing thap ti ni ke por shau blame ni ke por. Ni ai ngo yo blame ah. Rai ti no hai no elam jong ka ni ke Jesus.